Nang bentaban yatai helor rostra system ba kejing pej bede abiang yak reservation policy usembut menteri rangba ke jela meklea ba prestun tensang ulaang bo umyu bandon kam yak darbar kerpang halor ketai gamat. Ngi kwa ban implement yak rostra system haka reservation policy ke bomdon ke jing tko haka. Kapamut kanum dai bandon ke jing no siliang haka. Te mano bahak ban le kita baro lada umdai mapi kom kita ki nomik mat padbak. Lada umdai mapi kom kita ki no thau ai. Hatu ngila ban le kata pok surok. Hatu ngila ban le kata pok dukan sya. Hatu ngila ban le kata pok dukan jan. Lada baro ngitip ba ban le kene kadai hapo legislative assembly. Kadai ka kamram ga jonga ga jong pi menta. Ban penbor yaki. Lada dai yanga pat yapi bangi hap ban le shaw yaki na yeng. Bangi hap ban le wat yaki na yeng. Ban penbor yaki ban khot ban penlong yang kata dorbar ka bakerpang ka special session kadai ka kamram ke jong abat ke jong pi bat ngibak kan ka kubor ka message sa ka sarkar bat sa economic mat jong jat menreu bangidang up ya ka pali ke jong pi papin khot ya kata ka special session papin khot ya kata ka dorbar ka bakerpang papin ya tai papin ya tir papin ya penbet ya ka reservation policy so ban implement ka rostra system balada phimla ban le kata ngimban se ngihap ban dawa ya ka hok bat ngihap ban mi asurok Namar bagi jing sisa kam don kam yang ban mi surok ban dawa ya ka hok namar bagi lapha ya pi hante po legislative assembly han re ba phimle ya ka kam phim pendep ya ka la ka jong ka kamram ka jong pi ngim ban se ngi hab ban mi sasisen na lor bangi la mi ha ka si thaput ban penjop don borom ya pi ban jet ya pi kom kita ki no thau an ngin mi biang sasisen namar bagi ta ki briu ki bangi la jet bat ki bingi la penjop kim don ki jingkit kli ngi hab ban kit kli hi dalade bat ngi hab ban mi ha po surok tu hang ni ki produk ki prasnam pan penpoi ki tudong skor jong ki nomik khmat ki jonga pa ki jong pi bat ka jingkit kli mata kadai haman ki konsensi jongi hang ne pok kari khasi bat la ngila ban le si sai ka ne kam don jing e rum bangin penpoi si ka thong bat bangin job ya ka thong kata ka long pan implement ya ka rostra system ha ka reservation policy ka bomdon ya ka jing no siliang ka bomdon ya ka jing ko